Hak jaka jeng ke jingia lehkai football dan jingia lehkai kriket lamang ban penilehkai ya Lionel Messi. Kublai pi bro ki prolog pajor ki bajus tenan ban sengap ki kubor sport hak ni ke channel. Halor ke jing sapriang state jong ki kubor. Halor ke jing wan Lionel Messi sha India. Hau nai ba khadar do ka khalai trik hado ka khat san trik. Long ba Lionel Messi un sawan ban yuk kejat ki lai tili ki nong ba. Kata deh hanong ba Kolkata Mumbai bat hanong ba Delhi. Lionel Messi un sawan kong deh hanong ba Kolkata ban pli perda. Ki jingia lehkai ban pengkiu ki kam sport hakan ki jela. Bat Lionel Messi un sapli perda ro ya ka 7 esai ya ka bla ai kerteng kum ka kot kop. Bat hadin nang ta kan sadon ro ka workshop nak benta ban pensiun tho ki kena ki ba iya ki jingia lehkai sport bat kumjo kan sadon ro ka football clinic. Hagajo kusni Lionel Messi un sai kendo ro ya ka chief minister jong ke jela West Bengal ban ya keren ban pengkiu ya ki jingia lehkai sport hakan ni nong ba. Kat bah ka khat sau trik pat Lionel Messi un sehir pat nong ba Mumbai hakawan ke de stadium bat ula pat ya simenta hakawai na ki jingia lehkai sport ka batip kum ka 7 esai cricket. Bat hang nei Lionel Messi ula punya simenta jingia lehkai cricket kan thop ikirang lehkai ba pau ke India kum Sachin Tendulkar, Virat Kohli, UMS Dhoni bat Rohit Sharma. Ya kani lapan bej da ka Mumbai Cricket Association bat layo ro ya kubor. Hanrai ya ka kubor batikna hatu Lionel Messi unsay simenta ni am hagan ki jingia lehkai cricket ompat pentikna da ka Mumbai Cricket Association. Hanrai bon ki kubor ki balakam ba Lionel Messi unsay simenta hagan ki lempung ya ka balatip kum ka 7 esai cricket. Bat haden kani Lionel Messi unsay hirpat syanong ba Delhi. Hanrai kat kum ki kubor ro balakam nakaliang ka sorkar jong ka jela Kerala ro kalakam ba uklore lehkai keri Argentina unsala ban 1 point sya India haswa kane ba ons penbej ke jingia lehkai perlok hapdeng keri Argentina bat ya keri kawai pat on sapenbej bat ya kane lada ka urlong Lionel Messi ula ban 1 point hau bunai bisipau ne bunai bakat wai menta kasnem ya ka balakam daw chief minister jong ka jela Kerala. Te prolog tang kini tar hadu melihat kendo kawai pat ke video kublai shibona.